perlok page menta suggestion nga pediang subhai phi ha kane ke channel Bahnick Vloge ha kane ke por phela ban page ya kane ke jing kherwit jong uba Arden ha po ka ying dor bat ha an de ya kane ke jing dawa ban yo ya kane ke jing kwa jong e pai ba ya kane ke ILP kherwit uba Arden maroi baro ke MLA kim kwa ya ke ILP ki pai ba baro ki kwa Henry ke sarkar kam jule ya kane hadu uba Preston ulami Mih Ñiuh khlieh biang ha kane ke por ba ki tainya ha po kane ke jing dor bat ha an Jalla ukan rat ke sangma ula pente apa ke yeng dorbar maka sorkar jalla kadang ye keren maka sorkar India banuan ra ya ke Immigration and Foreigners Act arjar arpusan kat badang buodin ru ya ke inline permit ILP haba jubab halor ke jingli kabala wan rau emle ke soyong uba sinshar ku par roiling dot haba hapo ke yeng dorbar thawan da sngi ukan ra ulong ba kat kum ke kendon ke Immigration and Foreigners Act arjar arpusan hakabaki nongway na bari kidei banyo jingbit shwa bandrong shaki jilla ulong ba haka jingbin bana hau no pra arjar arpusan ka sarkar India klapan bana ya ka Arunachal Pradesh Manipur Mizoram Nagaland bat Sikkim kumki protected area hakabaki nongway ki ha banyo jingbit par ka jingwa ka sarkar Meghalaya ka long ban kan thup lang hakani ka an kumbala le ya ki we ki jilla ha northeast hakani ka jingli kala miru ka jinga tainya hapdeng ukon rat bau nangilam lang prasha u Dr. Mukul sangma nakadaw bau Dr. Mukul labo jingli hatu ka sarkar kan sangeno ban bu din ya ka ILP kad bau ukon rat udang yeng ban jubab u Dr. Mukul sangma ula tem ktin bat hangne ukon rat ula pen henia da ka sur ka bajam bau dei ban sngap kad bau dang jubab ukon rat ula nang company he sur shushu hadin bau Dr. Mukul ula bo jingli ka ega jinge ka sarkar ban pentrikam ke MRSSA ajar khan riu hakabau kon rat lo jubab maka syam jinge ban bo ya ke entry but exit points namar bakam don ka jing kado ha ka an hindrai la kado tang ha ka rule ka jingli ka lapin sawa jam shosho hadin bo emle ka nongkrem ula bo jingli hatu ka sarkar ka le kai but ka jing sngo jingi pad ba ka jalla halor ka ILP hakabau kon rat lo jubab da ka bakalla kanangot ki MLA ki lalai kindo yu Prime Minister Narendra Modi yu Home Minister Amit Shah halor ka ILP Adjourn the house for 10 minutes. The house stands adjourned for 10 minutes.